khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka huri hura kaba la mih ha ka janmiet jong ka 12 tarik u bnai Ïaïong 2021, hapdeng ki shipai jong ka 58 Gorkha Training Centre bad ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshbuit, ka la wanrah ïa ka jingbitar kaba jur bha na kiba bun balang, da kaba kynnoh ba kine ki shipai ha ka jaka ba kin long ki nongïada, hynrei ki long pynban ki mawjynthut ïa ka imlang ka sahlang. Hadien lai sngi jong kane ka jingjia, ka kynhun lum khubor jong ka Batesi TV ka la ïoh lad ban leit ïakynduh ïa ki katto katne ngut ki nongshong shnong jong ka shnong Mawshbuit ban tohkit halor ki daw tynrai kiba pynmih ïa kane ka jingïakajia hapdeng kane ka kynhun shipai bad ki paidbah, kaba la jia ym tang ha kane ka kynti, hynrei kum kine ki jingjia ki la jia teng ha ki snem kiba kham mynshuwa. Katkum ka jingïathuh jong kine ki nongshong shnong ka shnong Mawshbuit, kane ka khyrdop nar kaba ki shipai Gorkha ki la shna ka dei naduh u snem 1980 ei ei, mynba kane ka kynhun shipai ka la siang rong ïa ka surok khyndew kaba pynïasoh ïa ka surok bah na ka shnong Thembasuk ter ter shaduh ka shnong Mawshbuit. Kine ki nongshong shnong ki la kynnoh ruh ba ka jingïoh lad jong kane ka tnat shipai ban shna ïa kane ka khyrdop nar kaba buh jingeh ïa ki paidbah nongleit nongwan, ka dei halor ka nongrim ba u rangbah shnong lem bad ki nongkitkam shnong kiba rim kim shym la ujor ei ei, namar ba ki la kmen shaba palat ba ki la ïoh ïa ka surok rong kaba pynsuk ïa ka leit ka wan, ha kaba kim shym la poi pyrkhat ba kane ka khyrdop nar kan long pynban ka jingpynwit ïa ka ïaid ka ïeng bad ka rah ka rong jong ki paidbah kane ka shnong kiba ju pyndonkam ïa kane ka surok bah 24 kynta ha ka shi sngi. Kine ki paidbah ki la pynpaw ruh ba kin ïai ap tad haduh kata ka sngi ba ki bor synshar jong ka East Khasi Hills District, ki bor pynïaid shnong, lem bad ki heh shipai jong ka 58 Gorkha Training Centre ba kin wan jurip na ka bynta ban weng noh ïa kane ka khyrdop nar kaba la shna hapdeng surok. Hynrei lym kumta, ka seng samla shnong lem bad ki paidbah nongshong shnong kim banse ban mih shakhmat ban pynlong da ka jingïalang paidbah ban dawa na ka sorkar jylla ba ka dei ban phah jynrat noh mardor ïa kane ka khyrdop kaba long u mawjynthut ïa ki paidbah. Kum long la duh mynta mo, la ïoh ka shnong, tangba ka surok ngi la lait la duh mynshuwa. La duh mynshuwa por ka li kulai. I la lait. Nga la kynmaw. Nga la duh 75 snem kyrta. Nga dei u trai shnong ne. Dei la kata ka daw, u sipai, u repair hi ka surok te. Da repair ïa ka surok, u kam trai shnong ken. Ha ka por ba long sordar tai paduh sngi, shna ïa katai ka kiad. Mynshuwa ym don kiad nangtai. U shna kata ka por kaba i paduh sngi long sordar. Te ka por ba um leh kumta ruh khlem pyndik ngi kata ngi ïong no. Long sordar tai paduh khlem ong ngi de. Ïa shna la ka shna, hata ka por la dep shna ruh, pynlait la pynlait te khlem khang te kiad. Pynlait, na la pynlait. Te hadien hadien ken. Shi sung wan wei komandan, sing ki kane long balai sien kane kumta. Tang la wan komandan mo thymmai. Aman. La leh donbor te. Tang la wan mo thymmai la leh donbor. Dei la kata ka daw. Ka surok, ïa mynshuwa ngi long ka surok khyndew. Dei la kata ka surok khyndew, te wan mynshuwa te pynbha ken surok, te pynbha. Te u kam trai shnong ken. Jaka shnong dam dei re jaka shnong to kumno sipai, o, ini ka shnong man ïoh ban ïai. Poi sha shnong mo? Ha. Ka poi sha ka shnong. Ha, dei ka poi sha ka shnong. Sipai le wan hadien te. U sipai wan hadien. Kine ki briew ba don ki briew ki trai shnong kiba shong hangne ruh. Kine ki trai ïing don hangne wei kiba shah biah long tai po pibeli. Shah biah long ba wan sipai, shah biah da ka bor. Ha. Mynshem snem i la i la mo. U sipai u pynlait da ne khlaw te. U pynlait da ne khlaw te i im tre re. Ïong kane ka surok ba leit mi bul dum dai ngar nga wan lang. Po DC. Kane ka surok ba leit la dum dai. ïa ngi leh beit ne. Te u commandant te u don te sipai ba ïa don arngut lyngngut, hapoh DC dei kren, u phet noh, u khlem ïa kren shuh re, u phet noh. Haduh kata, haduh ma mynta biang pat sdang ne te. Ha ïa na ka jong ïa. Na jong na dei ka jaka te se he. Ka jaka te se lang ne hapoh signal ne, pale te khlaw khlaw. Dei jaka te se he. Ïing lim nan jaka shuh mynta ne, jaka ïing mynta tang da ne, ban leit. Da tai da Umkhen, sha Phi Valley. Ïing nan jaka shuh mynta. Ngi la sah kut beit hangne, ngi sah kut beit hangne. Ha u sor Kham mynshuwa wan ïoh lut hangne, hapoh ni khynnah mi wan ïoh lut ne. Ka dei surok Synteng te wah hangne mynshuwa. Ngi lait beit te shu shatai, ym don ba khang mano mano ruh. Ngi kiew beit ne shatai la ïaid beit te surok Synteng. Dei Synteng ngi wan ksiat ne mynshuwa. Ngi la kynmaw. Haduh shna ta ka kit ka problem bha. Mynshuwa ym don jingkhang, ym don jing ïoh. Ka bos ka wan na hapoh te wah, ka wan beit te. Hati ba ïa khih te ka miet. Ka don ka jaka ap bos mo shi buit te. Leh kumno ngim treh ngim shah ban leit ban khang ngim shah. Ban khang ngim shah, ban leit dawei ngim shah. Te long katba long ngi fight beit ba ngin dei ba hap ïaid beit da kane ka lynti kaba ngi ïaid ba mynta. Long katba long se peit. Ngi shah ba ngi hap shong klai mungor tai po. Gate ruh ngin shong klai mungor, baroh shi shnong ngin shong klai mungor tai. Kat kaba long, kat kaba cha, kat kaba ïoh hi ngin ïa. I shong ba tai se peit long kumno. Sipai ki don bor ruh kumno. Namar ki sipai lei ki jingshisha ka dei ban ïada ïa ka ri. Ngam pyndik pynman ïa peit ba. Kata dei ka jingshisha kaba ngi ïoh. Ki don tang kali kulai ngi ïaid beit hangtai. Ïa lok dang khynnah, i pa doh jong ngi, i pa rat, i mama jong ngi ki ñiah kali kulai. Ki ïaid beit hangtai. Ym don ba khang, ym don ba pynwit. Ka surok ruh ding dei te ka surok kaba surok khyndew, i shu sing dong ma u mala dang khynnah ma nga ken. Hadien i pynbha, da la pynbha te sipai u kam trai. Kam trai ruh na la haduh ba la don kata ka gate u kam trai bha. Katu ka por ka thma Bangladesh ruh ym pat don te, tu thma ba he ba hapoh Bangladesh ken, tu ka por ym pat don gate. Tang ïaid ka bos. Ïaid kat ba mon, ym pat don gate tu. Mynta ruh ym sale. Da ïa ba tai ruh sale ïa. Ym sale. Da ka shnong ngin leit. Long ba long ïa ñion mit ka shnong tai. La no khang pyndam lynti ïa ngi ngim shah da lei lei ruh em. Ngin ïa ïap ruh lei lei. Se peit. Ja ba ja. Ïa la ong ta khmat DC tu DC ba rangbah man kane ngi la ong te. Namar mynta ngi jynjar katne hadien sa ki khun jong ki kti jong ngi ki ban ja kumno ka bym lah long. Te ngin ïa fight beit. Long katba long sa fight beit, sa fight. Ka shuwa ka shnong te. Shuwa ka shnong. Shuwa ka shnong te. Tu na po Motherthing Happy Valley te haduh shuwa ban poi gate ka repair ka PWD. Te hadien te na khmat jong ka gate na te po ba kan poi bru ta shnong. Na tu ka repair biang ka PWD. Katba hatu pdeng pat ki repair beit ki army. Jar u sipai ka long ba man ba change commandant, ka change ka ïa namar ba u kine commandant ba ngan ïoh shna pisa ïa lade ban shna ïa ki shna ïa ki shna ïa ki shna ïa dei ta ka daw. Man ba change mo commandant hi, man ba change ïa u, u na u guard ruh nang jynjar, ma ïa jynjar, shnong ruh jynjar. Tang la ïa kren la ïa wan commandant la suk la ïa kren la ïa beit. Ngi la ïaid suk la ïaid suk. Kan pynleit tu commandant barim. Ngi suk. Hadien kati kane tang la wan commandant thymmai biang. Ki la long problem ïa kane. Man ba change commandant, man ba mih problem. Ra une u commandant ba mynta ba thymmai. Ba thymmai ba thymmai, shuwa ta la ïa ra. Tapi la ïa kren na. Em kata te ym tip namar. Em la ïa kren ki sordar, ki la ïa leit kano sien shuh, kano sien shuh la ïa leit. Sordar ki kren ngim tip. I paidbah shano. Tang long ba ngi trei ba ngi sah shane ngi la ïa tip. Ba man ba change commandant. Ka long beit. Ka long beit kumne. Man ka por namar ba u commandant u kwah pyni bor beit. Arsien ka lai sien kaba heh duh. Ba sipai ba haduh mynta ba poi da u pud ba long ba ka ki sipai ki sei da ki tiar ki tar, ki bom ïa ki para shnong para thaw jong ngi, ki bom ïa ki khynnah samla, ki bom president KSU, ki long da ka tiar ka dei ka sien kaba nyngkong. Katba ban dang sha ktien hi, ka mut ka long lai sien, lai sien, saw sien. Saw sien. Ka daw ka dei na kai. Ka daw ka dei ba ki khang kan. U khang kan. U khang ba la ïa tur ki shnong pok. Da la khang ki. U pyni power, u pyni ka bor kan. U stop ïa kali, u checking ïa ka scooty, na dong sha dong checking lut. Te ngi mai lei balei mi checking. Ngi wan man sngi mi checking, balei mi sngi mi checking. Dei na ita i daw, te ngi la mih huri hura, sha la pyneh, ngi ruh i pyneh. Hadien ba jingpyneh jong ngi te, ka mih ka huri hura. Ki la ïa phone ki shnong thaw, shnong, ki la ïa wan ki, ki la sdang ka huri hura. Te ki la ïa ski he, tang ba u wan u, ta kan ba wan ka mih phi. U wan u commandant u change ka plan, u change ka ba pynmih, ba ngi dei ban buh sa security guard hangne. Ban kham safety shuh. Katba ki security guard pat, ynda la ïa kren bad kine ki driver taxi association shane, te ong ym long ban ïaid kumne, wan kumne te, nalor ka block, nalor ka lynti kaba rit. Te ym long te ki pynheh, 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 la nang ïa bun, bun ni, bun ni, bun ni, bun ni. Hadien te la sdang sa ka ïashoh ïadat. Ïa kata te ngi kham lap lada sdang ngim tip, ngi lap hadien, hadien kaba la poi ka ïa. Hadien la poi la ïa phone ki sha na tai, la huri hura ha gate, la ïa wan, ïa wan, ïa wan, ngi la ïa noh, ngi la ïa peit, la ïa peit tai. Ong la dum sne la sipai ki ïa dat. Ynda la ïa dat, ha ka por ba la poi u paidbhur kham bun, u sipai um ïoh lad shuh u pynlip ïa ka light. Hadien u pynlip ïa ka light u sei da khukri u mait lagi la ka. Dei ta ka daw. Nang khrut kin. San ngut chin re. Aba poi hospital iwei. Tang ba la kham mynsaw tu ba la at shlang, ba la shah mait nangne u president KSU la mait khukri nangne. Te don san ngut te don ne. Te long ha ka jingïadoh ïa dat ïa shoh um te u sipai ruh la ïa mynsaw hi kata te, la lian re kata te. Kata la ïa khru te. La ïa. Ki pulit ki don, sakhi pulit don namar ba sdang kawang maw ruh sdang kawang sipai hi. Ha gate. Ka dei sdang sipai. Sdang kawang sipai. Ka dei ba la long plan lypa te. Plan. Ha kano rukom la. Haduh mynsngi. Ka long plan lypa namar ba naduh mynsngi la sdang huri hura. Te hadien te ki sipai ki trai ki tip ba ha da la miet ka long kumno. Hynrei kam ju don haduh katto katto ngut sipai mo. Ki don ba jan. Oh, ki la plan lypa. Te peit ka rukom pynlip light jong ki ruh. Dam dei ki ha por timing por ba shoh u pynlip ïa ka light. Te na ki ïoh maw hi ruh dam dei ba ki la long la don lypa ka plan hi kein. Ïa kata rukom kein. Te ngi ong ba hana ba ki driver ki speed palat ne. Haba hangto dei ba hynriew tylli speed breaker ba la don, ha kano rukom ki driver kin speed ïa kata ka kali jong ki mo. Nga try tang ka kali kaba favorite ne ka speed. Hynrei hynriew tylli speed breaker te la kumno kumno da first gear ngi hap ïaid beit. Ngim lah shuh ban ïaid tang second gear. Da palat ka speed 20. Ka kit te nga try ki ïa. Da long kumno kumno ka hap ban weng beit namar la bun sien hi la shah long kumne kein, la shah pyndik, la shah pynthun. Da ki wan kumto ruh ki ïing hapdeng ki ïa kren. Te ngi te ngi ïa bun kam, leit shah skul, leit buh skul. Te mynstep kumto ruh, ki mareh ma ki ngi hap ïeng kali, kim shah ïaid. Te kum sample kum i lok jong i te Nazareth, hap beit ïa ka por siti. Te ki skul jong ki khun jong ki leit skul hapoh Saint Mary's, hapoh Saint Anthony's. Te hato ka skul ka ap se ba ngin ïathuh ba ki sipai ki dang mareh. Kan ym ap re kata ka por. Te ka long ka jingpynthut namar ka shnong kein. Ngim lah ban poi ka por biang. Namar ba te ki por ba ki mareh step lane por ba ki don ki jingmareh siti. Ïa ka kali ki bat kim shah ïaid re. Te kata ka dei ka jingthun. Sa kaba ar ban haba ki kren khanar ki ïeng beit hapoh ha kit hi ngim lah shuh ban ïaid. Te at least ki lah dei ban buh side mo. Kum ka ban burom lang ïa kiwei. Ki ïeng beit hapdeng ïa kren ïa khana beit kumto. Te da la mih lei da ki la shongshit kumto da ki la ïa kren ju kham ïa poi shuh shuh. Mynshuwa mynshuwa bat. Mynta mynta hadien ym da bat shuh. Mynshuwa to bat. Ong leit shitom wan phai nang wan phai shuh no ong. Ong mei haba sah shane ta la dei wan buh nongpang te wan phai. U kylli beit kumta. Jingkylli, kylli beit man ba leit. Ong ba ngin phai katno baje ong ma ngim tip. Katba dep kam ngin wan phai katta. Sipai u kren beit kata ka rukom. Wan phai ne wan phai shuh. Kumta shi kumta beit. Hynda thait ban jubab ruh. U la dei ban leh kum kito ki GTC, kum ki Assam Rifle, Assam Regiment kein. U shna beit ka kit la ka jong. Mynshuwa, mynshuwa. Hangtei ki don, mynshuwa ka don, oh, Assam Rifle ka don, ka don. Hynrei mynta u la kynriah ma. U la weng ito kit. U la weng. Namar katu ka surok de dang dei ka jong PWD hi de. Wat kane kaba u buh u sipai mynta dei ka jong PWD hi. So jong nga ka jingïathuh kine ba bun president shnong. Te ki ong kin ai jing kin wan survey na nongshong shnong kine ki ba heh ba haiñ jong ka sorkar. Te hadien kata te lada kim long kam ïa ruh te ngi kum ka khynnah samla na ka shnong ngin pynbeit da ka rally, ngin ïa rally beit ne stai kat kaba jang si. Kum ka jingjia mynta sngi te ngi kum ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Mawshynrut hi ngi don kata ka jingeh ba khamtam ruh ngi dei kiba ñiah taxi ma. Ngi kham lap bun sien hi ban ong ïa ka jingeh te. Namar pat kum ki briew kiba nabar tharai da wan tang shisien ruh ki lap ïa ka jingeh, hynrei kum ma ngi leh ba la kamai beit ha shnong man la ka sngi ngi lap bun ka jingeh. Te kum mynta sngi pat te long la buh nalor ba la buh utu speed breaker phi la ïohi shuwa ban phin wan rung shane shapoh Mawshynrut jong ngi la buh utu speed breaker. Uba eh ba jynjar, wat da shong ki longkmie ei ruh ka long kaba ktah sha ken ruh kata kata. Te to na ka daw jong tu speed breaker na ka liang jong shnong, ba khamtam na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong hi ngi la kren ba ong ban hap ban weng noh itu namar ka long ba jynjar. Te ma hynrei ki sipai ki long kheiñ kam kai noh, wat ïa ka bor jong ka dorbar shnong ruh kam patiaw, kam suidñiew, kam pushi hi re ruh. Te sa mynta sngi pat la buh noh tu ka barricade kan. Tu ka tin ei. Te buh ar tylli, kawei ka buh na ka liang ka side kaba kiew, bad kawei ka buh na ka liang ka side jong kaba noh. Ha kaba ïadei bad kata ka buh kumto te long ka pynjynjar shuh shuh te ïa ngi kiba ñiah kali. Te pynjynjar bha te ïa ngi, te ngi peit lade ngi kamai beit shane te ngi don ka jingeh. Te ngi ïa khot ngi ïa wer para nongñiah kali kan. Ong peit ñia leit ïa ïeng te pok gate ñia kren mo ha kaba ïadei ïa katu ka jingbuh nse katu ka tin. Hana lada ngi ïa kren ngi ong ba balei ba phi buh kumne, kane dei ka public road. Hynrei u sipai u ong directly, hi ong, "This is not a public road, this is a private road." Te wat haduh ka jingïakren mynnin ruh u ong beit hana ba dei kane dang hap ïa. Sama ka. Ong battery low la kam pet. Ki riew paidbah ki ud bha. Namar balei ngi ñiah kali ngi ïakynduh beit ka kam ka jam bad ki riew paidbah hi. Kiba shong hapoh kali ki long jynjar sha haduh katta katta, te ki ud ki nam eh ha ngi te ngi ruh ngi don kata ka jingsngew eh haduh katta katta, te ngi ïa kren kin bad itu sipai ong ba balei mo ba phi leh kumne mo. Te na ka liang jong ki sipai ruh ki kam beit ba kane ka dei ka, kam dei da ka public road, ka dei ka private road, u ong haduh katta. Te na ka liang jong ki sipai ruh na ki draw wat ka map, ka fake map kumba shu ong noh. Ki draw hana ba ka surok jong katai ka la hap hapoh jong ka jaka jong ka defence lines. Hynrei ka kum jingshisha ba la batai ki riew rangbah te long kam dei da kata namar balei wan shak shnong te. Mynshuwa kam dei da ba ngi ki nong Mawshbuit ngi ïaid lynti da kaba shu her. Ngi ki nong Mawshbuit mynshuwa ngi ïaid lynti na tai hi ka juh ka surok. Te hadien mynta pat da la die jaka puta ki sipai, te ki sipai phi la ju ïohi hi ba shait mlien hi ban ïaleh ban kam tuh, wat ban tuh jaka ei ruh ki kloi mo ban tuh ei kata ka jaka puta. Ïakren, ïakren, ïakren ha kaba ïadei ïa kata. Te ynda la ïakren ïa kata te u kam kumta. Te la ïakut noh hi to. Ap ngin ïa ap noh ïa magistrate ne ïa kumto mo ïa ki press ei. Nong ban pynshai mo ïa kiei kiei ngi la ap ïa ki press ei, ïa magistrate ei kumto mynta sngi. Te ha kaba ïadei bad kata te la nang lang noh paidbah ruh. Paidbah ruh la bun mo. Paidbah la ïa bun ha ka jingïa bun jong ki riew paidbah te ki riew paidbah ruh ki la ïa mih ei hi ki la ïa don lang hangto baroh khoit. La ïa bun bha namar balei ïa ha kaba ïadei kata ka issue jong ka gate ngi hi ki nong, ngi hi ki paidbah nongshong shnong jong shnong Mawshbuit ong ngi don sha kata ka jingkit khia. Ban ong ban ngi kwah sha ten naduh mynsiem ba ïa kata ka gate ba hap ban weng beit. Ngi kwah namar balei man la ka por, na ka por sha ka por ka long jingpynthut. Mynta la wan u commandant thymmai ban pynïaid da kawei ka rule. Sa katto katne snem da kumno kumno tharai 2 snem mynta hi tharai. Hadien 2 snem ne 1 snem tang tang la wan commandant thymmai la pynïaid sa da kawei ka rule, la wan wei commandant thymmai la pynïaid sa da kawei ka rule. Te long ka long kaei kaei kaba eh kan long ïa ngi ki paidbah nongshong shnong te ban ong ban shu ïa kular kai mynta peit kum mynnin ruh utu u officer ba wan mynnin ba ïakren bad hapoh DC ruh ong hana ba to ngin ïa pdiang ne kane ba ngin ïa leh noh kane. Hynrei ngi na ka liang jong shnong ngim kwah shuh ban pdiang ïa kane namar balei na ka por sha ka por. Mynta pdiang da une u officer ong ba kumne mynta une commandant ong ba to ngin ïa ïaid beit. Ynda la wan pat da uwei commandant don biang kane ka jingkulmar biang hi. Te ka kylla na pat ka jingmih jingkulmar mynta sngi long la ïakren da ka jingjai jai hi mo. Ïakren da ka jingjai jai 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 hi kata nga ïathuh truly beit. Da ka jingjai jai la ïakren beit jai jai. Te ngin ïa ap ïa kita baroh khoit, la ïa ap baroh ki riew shnong ei baroh khoit. Ngi ap da kaba burom ïa u MDC ruh ngi la ïa ap ïa u MDC ei. Ngi ap ïa u MDC te ïa ki press te ïa ki police ruh, la police department ruh ngi la ap ei. Ynda la wan ki magistrate ei ruh wat ki magistrate ruh ki pynpaw ki jingeh ba la ong magistrate ban rung ha por ba la ïadon ngi tu ki la khang ïa gate. Wat ka liang jong ka magistrate ruh ong ba lada mut ban rung magistrate shapoh ruh hana ki long pyrshah kein haduh katta katta. Wat da don ka duty aïu aïu ban wan rung hapoh Mawshbuit ruh hana ban tang la kham miet khyndiat ruh ki long pyrshah. Wat ki magistrate ki wan tang shisien lano ruh ki lap kein long ïa ka jingeh. Hato lei ma ngi lei kiba hap ban ïaid ban ïeng man la ka minit man la ka kynta ngi ba kamai. Man la ka minit, man la ka kynta, kaba kamai la them basuk ha Mawshbuit, kano ka jingjynjar jong ngi ba ngi na ka liang baroh khoit ki riew paidbah ngi la ïeng hangto. Da la ïeng hangto, te don lang ki longkmie ei ruh mo. Don lang ki longkmie te ngi la ïeng hangto, te wan president jong ka KSU kin jong ka Mawshbuit Unit. Te kylli mo. Ong da Hindi, long shu ïohsngew pok video mo, ma ngi te ïa liang ngim tip ra ngi don sha kham sharum. Tang shu ïohsngew pok video ong kia hok ïa mo ba buh kane ka tin kane mynta. Kane ka barricade ong long ba balei ba buh kumne mo. Utu uwei u sipai tip ong dei u tharai la dei kyrdan ba la kham heh hi. U ong kia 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 tang kumta hi u jrong beit da kti hi. U la jrong beit da kti wut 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 hi te mas kumta u la jrong da kti te itu u la khot kin. Pan ka jingïarap te ma ngi pat ruh ha ka jinglong paidbah jong ngi la ïohi ba kito ki sipai ki la jrong kti ei la mut ïatan. Ki tan ïa ta iwei lei i la ïatan lei ïa ta iwei em. Ïatan sharum. Tan sharum ki ïa shoh ki ïa kyldem. Ma ngi pat em peit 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 tu wei la mut ïatan sha sharum ki ïarap mo ïatan. Te ngi ïa shim noh ïa tu. Ïa shim ei ïa tu hapdeng jong ki paidbah pat ki la ïa pyni bor. La sngewthuh ïa phi ruh. La ïa pyni bor lang kin na ka liang jong paidbah ruh. Tang mas kumta hi don ka jingthmu sniew kaba ngi wat ma ngi ruh ngim sngewlah re ban mutdur. Wat ba ka light te ka street light kaba ma ki kum ki army ki jubu ong ki pynlip hata ka por. Ha ka por ba pynlip lei ka street light hata ka por ki sei da ka wait kukri. Kata ka wait kukri kaba ju bat bha kin se ki sipai 58 Gorkha Training Center ba shu bat. Te sei da ka wait kukri, hata ka por ba la sei da ka wait kukri talain da ki laka, talain nongwir. Haduh wat ïa ki nongshong shnong ei ba wan ruh. Don iwei i bah tu ba mynsaw se la ïohi tharai tu ba at tu shlang. Ba itu i dei ba shu wan bylla shane. Shu ngat eh ha jingmynsaw. Kynjat kik na phang lut ïa bon la shu ïa put da bisil hi ban mih kitu ki sipai na shatei. Te don hi ruh ba ha por ba pynlip ka light. Te itu iwei tu ba don poh Super Care em ba mut mih na mynta sngi. Itu iwei ba don poh Super Care ba mut mih na mynta sngi itu la kyldem jem ha tu ka por kaba pynlip ïa ka light. Ngi nyngkong ïa kulmar hapdeng. Shatei jong ka gate em don em tu ka gate. Khang ïa ka gate kitu briew ba wan na tei te na poh Thembasuk ei kim ïoh shuh ban rung shapoh. Sa khang. Te hani pdeng pat la ïa ma ngi ngi don hani poh pdeng. Ka jingkulmar ka mih lane la pdeng ba kitu sipai baheh baheh ki ïa don hangtu pdeng ki ïa mih ka jingkulmar nangtu na pdeng. Te ha kman em tu ba shuwa ban wan pisa kman em tu ba don tu ka statue jong katu ka wait kukri tu. Katu ba heh ba ha por ba pynlip light kin ba shah shoh kin ïa itu. Hangtu itu ka video. Ba shah kyldem. Katu kman em tu ba ïa mareh ïa katu ba kyldem katu ba mut. Katu por ba la mut ïa kyldem em katu ba la thmu ka jingthmu kaba shyrkhei bha. Por ba pynlip ka light ba ïa i ka light ka shu pynlip. Te hapdeng jong ngi pat tu ngi bun kali ei te por ba pynlip light te ngi start na kali ngi pynmeh da ka light. Jong ka headlight jong kali te la shai biang na. Te shu tu ïa kaba sha tu sha neng pang im tip da nama balei sipai ki pyn ki En ki tem bad jingrwai ke. Ki tem bad jingrwai te long khnang ban long ban lait ïohsngew. Ka jingtem jong ki jingrwai ki long ha ban lait ïohsngew namar la ka jingthmu jong ki da kumno la mut beit ha kumba shu ong noh kum kata ka murder case beit la thmu ïa ta ka rukom beit. Ban pynjah klep kumba shu ong noh ba la tan ïa itu shitu sharum ruh dei la thmu ha kano ka rukom ban pynjah klep tang ba don bok. Ba U Blei un ai rain, ai rain hynrei ruh kum ïa kata ba ngi la ïohi noh ken. Ïohi te ngi la ïarap. La ïarap ïa hangtu te mar sngewkut kum kata ka jingkulmar hi kumta. Don hi ruh ki riew rangbah kiba la mar sngewkut ta jingkulmar don hi ruh kita ki riew rangbah kiba la ïa wan ba ïathuh ba la shah kynjat u don hi ba shah kik u don hi ta ba shah talain da ka wait kukri te sa don sa iwei i ba la shah da tyndong suloi te u leh kumtu. Te da tyndong suloi leh kumtu te dei lane tyrpeng te tyrpeng la lait, la lait ka tyrpeng namar ka tyndong suloi te. Kumba shu ïa kren mynnin ki blame hana ba ma ngi ki nongshong shnong Mawshbuit hana ba ngi dei beit ki drunkard. Ka jingshisha kam lah ban long ta lada ma ngi ngi dei beit ki nongbuaid, ngi ki driver taxi, ngi ki riew paidbah ngi dei beit ki nongbuaid. Hato ki nong Mawshbuit jong ngi la kloi da ka ïap peit tang ka surok shatai shatai ba wan pisa ruh ka dei ka Death Valley shatai ka surok ba shu ong noh peit tang shu hap shapoh kali eh. Hato lada ma ngi ngi dei noh ki nongbuaid te hato la bun ruh kiba ïa mynsaw. Kato long dei tang ka jingblame kan. Phone tu phone um ïa nga shiteng ïa por 2 baje tu por. 20:37 tu por 2 baje. Por leit ni shatai, sha la khang mut ka kit. Ka kit khang mut kumta, ong shabi la rah ba heh. Ma ngi ong leit shim mo leit pan tang ban shaw ta kali pynhap skum. Mynta shu wan tang shu leit shang ta na hapi beli. Myn wan phai noh, te ong u em, long lem pynlait ïa phi sia. Ong la, ong leit sha bad sha mynstep. Ong long la sha mynstep, hap leit mynta donkam mynta ong briew la poi shiteng lynti. Leit u shaei. Te nga bat, i bat, ong kren to kun um. Ong pynlait mynta, ong pynlait re, ong shabi don sha ba heh te. Ïa sait, ïa sait mynta ong to. Mynta leit, tang ba kali wat pynsawa re. Ym leit beit suki jai, wat ai hon hi re. Ong da wan, wan sha mynstep, ym sah beit step PUD. Ong kumta. Ha sien, ha sien nga la ngat ïa kata, por wan phai shane, por leit shnong nga ba sah nga namar ka shnong shi shalan Mawkyrem mo, por ïingkhun shane. Te nga la ong, pynlait ban leit sha Mawshbuit mo nga khon don shatai. Nga la jia ha sien, ha sien ïa kata ba shah bat shatai nga leit phai noh hi. Namar ngi ban ïa kali shiteng miet ba leit donkam shatai, shatai shnong. Ym pynlait re ha sien, ha sien jia beit kumta. Ym pynlait hi tdot. La poi shane shnong dei thuh ne sia, ong ne sia balei ym phone. Ong mawsngi hi mo ïa kata bat namar bun te kine sia ki para shnong shane ki ong ïa da jia kumno kumno ym phone ngam thuh mawsngi te mo ka sien ba pat ju u jia ram kane ka jit jia. Man ka por kumne beit. Tung tang mynnin ruh ka kit la khang biang shilling. Nga pat pyrwan, pyrwan tai shane, ding plie, leit ni shatai la khang biang shilling. Te nga poi shatai ong, plie, plie baroh ar tylli ka kit, ym dei, ym dei ban khang kumne. Te da wan biang la plie bali sien, da wan la plie biang kumjuh. La plie baroh ar tylli ka kit. Long da plie kumto kum aram te. Namar tai uwei u speaker ba buh kumto shem jingeh phi ngi. Te leit da wan. Long kali mynta ruh, shane shakhmat pah lut te, don tu speaker.